Jaintia Student Movement Western Region kadap da ka mensem ka basngau khia halor ka jingsha pending ki nong song snong jong kala pangam ki babon sen ki sha pending ha ki nong karbi ki basong ha khapon jong ka jalla Meghalaya bad Assam ka seng ha ka jingya ki jong ka snong la pangam kala ai ya ka jingkershan ka bapura ya ka snong bad na ka liang ka seng kala ong bahkan yai kershan met bat mensem ya ki parado parasnam ki bamat ya ki ne ki jing habaya keren bat usamla Sepo President ke JSM Western Region ulong ngin kershan bor ba ya ki nong song snong jong kala pangam bat ngikan tu ya ki bor sarkar baki day ban ajing yada ya ki nong song snong kenang bakin yo ban lệnh sha ki leng kha ka ba jong ki namar ka ne kala day ka ayom ba ki nong song snong kin sedang no ya ki kam rep kam riang jong ki nang ne ban ay ka jingkershan ya ka dorbar snong leng pangap jon ko hop ban dawana ka sarkar ban tumbik smart yo porusan jong ka rijan tia kerpang ka bayde bat ka pentor ka badon ka snong la pangap at ka no rim bangi kum ka sengi kershan ya ka dorbar snong kadeba ka dorbar snong nado kisnem balele kala dawana ka sarkar ban penbet no yo pot usam ban ka ri jantia ka bangitip ka ri khadar daloy ka jubab ka bangiyo na kijing dawa ka day tang ka kikuli ki ba penpet liu ya kido jong ki mensem balului ki ba song snong po lapangap bat kay ka solution ka ba ka sarkar ka ay ka day tang ki jingim jong ki nong song snong ban pin jai kene bat kene kade ka message ka bakliar ngi a ka sarkar wat pin long that ngem de ki samla jong ki khon ka bri u hanyo trep